Kajing pulih nak siti jong Paulus berkut segi Kristan harum kalau nong banyau berkut kat prah du arpusan. Ngatip ba omdon ke babaha ke basyong hanga kata kamut hagado junga ngala ban mon ya ke babaha Henry ngamla ban le eka namar ngamle kata ke babaha ke bangakwa Henry ya ke basniu ke bangam kwa ya kata ken ngale tilada ngale ya kata ke bangam kwa omde syu manga ubale kata Henry ke pop ke basyong hanga gumta nasyam bakalong kaan bakat habang akwa bande bha kebesniu ka amrong hajan naba ngasultanat ika anyu blai nadu kapo sa jonga Henry ngasyam haki de khotmet jonga yak kawei pat kaan ga bayale thma bat kaan jong ka jingmut jonga bat ka bate mraw yanga hakaan jong ka pop kabasyong haga de khotmet jonga ngau briu balanot mano ban palaj yang nagane kamet jong ka jingyap tang ublay lang baw Jesu Christ utray jongi kaktien jong utray kasama sispa kat kendai to hikay yangai ki an jong mi kutray to hikay yangai kajing bishar babha bat kajing tip na banga syania haki hukum jong mi to hikay ngai ki an jong me kutray melong babha bat mele eka babha to hikay ngai ki an jong me to hikay ngai ki an jong me kutray to kajing e bisen e jong me kan pentengan yanga da kajing kular jong me hala usyakri to hikay ngai ki an jong me kutray pan i ngai kajing sungulem bangan dup im na bakaan jong me kalong kajing kemen jonga to hikay ngai ki an jong me kutray nganam kulet lano ki adong jong me namar daki mela ai jing em yanga to hikay yanga ki an jong me kutray to pelaj im yanga ngalong ujong me nabangawat ki adong jong me to hikay yanga ki an jong me kutray kajing pulih na gospel bakhoy kat ko Lukas kal nong bakhan ar kat khot san pusaw hadu basan pukandai ujisul ong akipai ba haba pio iul o ubakiu hasab ni piong sisendon ulap prau enwan bat kajia kumta bat haba pisngau bakal syati kabe piong kadon kajing shit karang bat kaja kumta phi ki arsap pinang kumno ban batai ka jinglong ka khandeu bat ka sun beneng te balai ken phimnang kumno ban batai ka ni ka por ba menta bat balai phim bishar daladehi ya ka e ka badai kat ba pidang lej bat unong mudui jong phi shaw nong sanshar to yale kat bala man yesuk no bat u halenti yo uparing ya phi shaw nong bishar berunong bishar it ya phi haw nong ab bandi bonong ab bandi pat unset bandi ya phi ngong ha phi phenami no nang cha chat hadu baphin da siudap ya kadamli bakhadu ke gospel jong utrai